ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ngamau tangan tu, ibi tangan tu, last 2 seconds coba accident. Ibi ni jeep obey traffic rules. Tiba keep left, but sebab he overtake, dapat kin dan Briew one namar dah dan bawan fault kerja jong pi mau pi overtake. Hakikat tu kan Mynsiem, ka Meghalaya kalau don kumba kat san spa teli ki Jingjia accident, but hakini ki Jingjia ki don praspa san pongut ki Briew ki balayap. Kani ke pen I bahaman la arsngi ka don kalong yeng ka bala do no ya ki ba age baton jongki. Tang hau Mynsiem arjar kat pra ki don shispa prapu arngut ki balayap. Hau arjar kat kendai ki don shispa nyopu kendai ngut. Wat ha kapor balan shop ka klam COVID ka bagi surok ki teli ki don hadu shispa sau pau sau ngut ki bayap accident. Om tangkat ni nrei kanang kieu na wei Mynsiem sya wei pat. Hau Mynsiem arajar arpu wei ki don shispa prapu nyungut ki bayap. Hau Mynsiem arajar arpu ar ki don shispa nreu pu arngut ki bayap. Bat hau arajar arpu lai shispa nreu pu prangut. Ka Jingjia accident ka khamjur hasor Shillong bat ki bayap accident ru ki khambun hasor Shillong. Ki bor badai pen ki la ai ka jingkhen ba palat shispa arpungut ki yap na ka Jingjia kali klamakor khat khandai ngut na ka Jingjia kali bu ai ha highway hari boy district ru ki don palat spa ngut ki bayap. Haman la ki accident ki don la ki jong ki jingkata. Kitu ki bayap ki badang hap ban yadon lang bat la ki bahayeng hasem ka helmet la hap ban shuwa ha ka kamera hayeng ka phone ka bam ring shu ki pliang ja ki batali baro ki day na ka jing pen hairstyle baro ki day na ka jing bam la sha baro ka day tang namar ka jing kwa ban poi kloi sha ki jaka batmu ban lej Hatuk nik pat bag jung isu shingan ni am kabayadet kini ganti singkin ka bamentang ko ka daw ka ba ning ko ka de ba ka surok kamdi ka bahe kum shikiwi ba kidon de ki folin te ban penherung yim la rehasot ti ngi haban shuya smooth hui wi Dashman thare tak por namar ba la apun plat ki kali ke tamba tegi follow be ka safety rules e ka traffic te lile ra every time nangi cross kali lang in hapet baham ki scooty long ki one bit kum tu te it's hard for us so we have to be careful di James Myong mo te ka squad ni tu ipish pang ni ka chaotic place mo po matran one of the worst traffic na chai po Shillong kujing mali tanay krensyo na marum don traffic law ni ki break lo ki entries ro bamday no entry ro ki rung na baro kay kilyang kaso kapnya kaso AUM long kim salia shu kin diskuti na ki kali e ro e ki kana school e tu kali ru kim di banyak speed long kum da zebra cross ru kiden highlight pa ba e ki two wheelers ru din island kemudian turtan man bo traffic light man bo tu ki tu banyak dah jerong kali tu kamlong safety ngi ru tu long safety ki pai ba kamlong clean ru matran telai la pala thane kini ki ashaka ki kali taksi bat kini ginong song dukan ni hapo madan kila pala singate singat bahap ya nang ban kiar hikan nang man kiare la di hikan reite musingan normal ni apa city jungi ni Shillong ni kelabun plat ki kali ti kemudian highway city wa pinanya Hamstead kemudian ru kalong hi ti hang ni city jungi don lang bat school bat kali bat kena school long ta kai biai po surang ti haba nginang hi banyak suki long antan long petat hakadu ka jaka ka phi mut ban lej mo ting dan ki Briew ki ba yang hama hajnga thi harum khandiat ru tekbut ban cross long gini ki long nya kali long nya suti long kim long aware kata di nomor ki kwa ban poi kerki chakba chmu maki Ibis ngau ba kini ki banyak kali kum tu ki follow iki rules
Kidon ki ba follow, kidon ki bang follow re. So kalong hapadeng ya kata ti. Namar ko mangarungan ya kalihi, hapadeng menta kalong ba kamtam ki banya skuti namar ba ki bibalik tang kelas 11 12 ru kilanya. Teng kinya hadong ru ke syong lai ngut. Ka highway ti kabyang hi pada kabun plat ko overtaking ru ka way. Kita ban long you are aware of the traffic rules again, and makira kiri pit bhai ki pedestrians te mengi baya ekto to avoid any accidents. Kalau ngila chicken do kita namar ba every time lang kim island mo ngi bangin pass road ki kwa ban sim pass hila dia. Bor kho ki la break lo jaga rules and regulation don chola collapse ka law and order la collapse absolutely apo mat pran menta. Plus don footpath bro bon ki chakale. Kompo DC office ru komto biya to opposite manage po governor house ang to di diwani kaliban penhering iting palat. Ini teng dan kam footpath kan long real smart city bangin sok mo kali kawan. Ngatai ki bon ki polisi ki bagi lapan mi ki la biang kat tu Jingjia ladang ki penteri kamlut ikito kan la civic sense jongi hi ti ki ai ki awareness program pat le si ki break yo jintip note ti ki klo ban follow kan ki rules ma iman kadon kam susu hi na wat lagi ni CCTV ki la install lagi ni ki cakaron dai teng ni CCTV ki pentip ya kita ba kadon ka accident re kam lapat ban identify kan ki Briew ki badon keti Tinggal si yo kidan ki mechanism ki bakambiang ban de ya kataru. Kalau ngumi nama bangi yang wan Briew parok stay a 5 begin. Tepon bangi muan pasing ti tanang tunang po adamans ti sinyang ti bawan nang balik nang ni stay ka block ti one side pa kalau free ti plus tu bag ti long free ti kam penher hindian ti jaring khaba tu po ba ni apa elements mi ujib rules sa office of agriculture tu po ri kini kandungi ti kerja ta Yala di hingap pada lejing syuto. oh ngamau tangan tu ibi tangan tu last 2 seconds coba accident ibi ni jeep khmat ben te ngasa head ngasa hair feet shalor dengan sahab ama surok Hakabai day bat ka road safety te let's say hoi ngi lamat hiang mo kata ka jing accident bat ka hakaban kong ka pendom ru bar ngi iba ka jing accident ka day ba ketuka kali ka ba accident ka day ba kami na line overtake pelip headline ti kata kala banjai nu nuru kan accident ti long banginum long careless kata ka kom ya kali ka kamtam han bangi overtake bat ka kamtam nya pon miat le tek headlight ke badan kam in ui teng la signal ki kali bar khai ki layan ningi poi ha pedeng ki scooty ki bike ki arsha kamo ki tu kim ju yang ki ya baik bat bon sen jan accident mo ti ngai ba ka shibon menta ka ba accident ni ka dei baik bat ki tuilas de finya kali ru fin pe sakadiang na sakamon ki wan bat kadiang bat kamon ti su request wat dia ka dakalong ka traffic police mo ka badai ban pe ini lesi lada ka donno kanu ka rule ka ban penyat ya ki arsha ka namar ngai ki we ki jala ki ya be shilan timut kasukan kan khamlat ki bubun kan khamlat ka block ru ki Briew ki ban cross ka surak ru teng ki kali ki layang kini ki arsha ka ki ya be kalong ka ba ki Briew kham tam khlung kan thei khna le ki cross ka surak lada ngimut ban rung sha ka highway ngi dei mangi ban pe ya ka kali ka bawan na rum bat naneng fi waya highway mentau mla ban pe man kalat ban pe ban yeng man hakilat ban pe don kali ni em kata ka bamla ban long yu banyak kali po highway tu pun wiat be tu ka speed ka jong kadai ki ba mi na kilien ki ba na skadiang mas kaman ban jonya ka highway nga try ka kata ka di ka road bakin haban pe maki men hi kadai ni ki tuilas menta ki labon palat ba pliki ru nga sutu ki kerki ki be ki kam ki jang ndai to kan don no ka rule te ka ba khambiang mong indai ya ngapet Mizoram ya be silan nagalan ya be silan tu mdan be kini kamot kasok katu ka traffic ro kanum jam kan lang be kan ki accident kin mi sa ki jing ya klumar ki jing ya shock ki namar ba baro ki arung lang na jo fi baro khat be kerki kham tam ki por balong exam ki khon le phili bo ki sike exam
pinhap ban yang ka bomdai bandon ke traffic jam ka don nomor babun kil ayat la ka jongomon ngin poi heril bong dai la sakut ngimlai syo teng siteng kantang syong be hang tu kitang sulat na rel bong nam pas time don blok don kaliru ki pulit gila ong ba ki daw ba kan rei ke Jingjia accident ki dei ke jing penher state ke Jingjia kali bu ai ka jing kini pas na galanti bomdai ka jing bompong helmet lane deng seat belt bat ka jing kran phone ha ka pornya kali bon na Jingjia accident kim dei na ba sneu ka surok kan mau ba ka Jingjia kali ka ba riu pau kilometer ha ka shikenta klem da husiar bat klem don ka jinggit kle kala ban wan lam ka jing songsi ka Jingjia tok klem da pong helmet bat ki wei de ka Jingjia da ya ka men kala ban wan ra jing men sau bat le se shim ya ka jing im la da ja ka accident habala syo u khau yang ka pun suki ya ka bor perkhat bat tang shi klip mat ki aka barok hin long tang ki Jingjia thu khana Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है ऑटोमेटिक गियर बॉक्स वेंटिलेटेड सीट्स सनरूफ क्यों ना हो फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है लेट्स गो गाइस पार्टी टाइम Skoda